Shong. Wan, wat ym long tang ki nongpeitkai, hynrei ngin ïa don bynta ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Bad U Blei un ym ïehnoh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kynmaw haba ngi shaniah ha U Blei, U Blei un pynpaw ïa la ka jong ka burom ka jong u. Un pyni ba kiei kiei baroh haduh mynta ki dang shong ha ka lyngkhuh kti ka jong u. Katba kine ki paidbah ki nang tuid na ïew nangtei, ngin ïa ap lang. Wan wan ngin ïa ap, kiba wan ngin nang ap. Bad haba ngin ïa pyrta, ka don sa kawei pat kaba nga kwah ban kyrpad. Nga kwah ban kyrpad na ka bynta kito kiba bit kiba biang, kiba ong nga kam nga jam nga biang, ngam lah trei, nga don bad u MLA, nga don bad ka sorkar, ngam khuslai ïa ka kam ka jam, ngam don. U Prah un peh ïa ka bamsap, un peh ïa ka thok ka shukor, ka pynthame paidbah nangne shakhmat em. Ngin ong shisur shidur kum ka jaitbynriew, ngin ïaid ban kyntiew pat ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.